Ki parlok baro sai simpat ngai kublei Easter Sunday ya pi baro aka kerteng ba tiang tam ka jung trai bat unong pnem jungi u Jisu Khrist. Yeleyo igi kubor Good Friday halor ke jingyap bat ke jing sha sa narpna ka jung trai bat unong pnem jungi u Jisu Khrist. Henry ke jingli kalong hatu ke jingyap ka jung Khrist kan don moi ka dor lim da ton ke Jingmihpat. Ka jingyap ka jung Khrist lim da don ke Jingmihpat kan long kum ke jingyap jong ki wei pat ki ru crown ni ke jingyap ka jong nu breu ni kan nu ko breu ka ba chukot halum jingtep nrengi ai ngo yo blei bagi jingkren bagi jingkular ke jong Jisu kim chim kot tangai jingkren pendap ye ke jingshisha bat haba kum ke ni kesni u try bat nong penem jungi u Jisu Khrist ulam mipat na jingtep bat ulam mipat na ka bayap ka Jingmihpat ka Pyntikna bar ka Jingmihpat ka jong Khrist kilong ka phang pedeng jong ka jinget jong ka balang Kristan bat ka balang hadu ka gismi ka elap ya ka Pyntikna ka balang ka jing map gi pop bat ka Jingmihpat ka balang ka jingkermen ya ka jingim Kristan ka jongi haga Good Friday u Jisu le pendap ya ka jingyai nanti kumu beriau halor bat ban kiau halor jong ka Pyntikna bat haga Jingmihpat u Jisu ula simpat ya ka jinglong play ka bapura bat ula kiau syabneng bat ban syompiang ka ket ka jong utrai ka basa menta golong setang ka jingwan arsin ka jungu ka bangi kum ki banget bangi kum ka balang yalap bat ka bangi kum ka balang ya kmi nti ya ka jingwan arsin ka jong utrai ka Jingmihpat ka jong Jisu ka ban pau shairu ba ka jingyap kampat dei ka bakut jong ka jingim ka jong upriu mar wei po wei priu tin jong blai ka krenchai ha ka stiu pol ka ba arsin koren kanong basan khat ba shipo ba wei po wei yeng ket ha ka sngi bishar ka jong utrai bat bishar ugat kum jingle ha ka perthai la ba nisnio kan ni ka ban pau shai ba ka jingyap kampat dei ka bakut jong ka jingim u blai ula ai ki jing start gi brio la kalong ha ka jing start ki ba bonjai ka ba kan thup ru ya ka jing start science ki scientist nalor ki theory ki persyambat Jingshisha ya ki theory ki jongki kat kum ki research work ki jongki nale ki jingwat benya ki jongki hanrei u blai sim ai ki jing start ya u brio kat ado bon sngu thu ya ka Jingmihpat kat ado bon su thu ya ka dor jong ki jingyap de halor tak nong rem ka don kam ya ka jingget ka balang Kristan ka elap batang da ka jingget la ban sngu thu ya ka dor jong ki jingyap u Khrist la ban sngu thu ya ka dor jong ki Jingmihpat u Khrist ni kan mau bu Jisu ang yo Thomas ko Thomas mar me yo i me sanget rai suk kita ki bom yo i bat ki banget mangi kum ka balang Kristan hoi ki ba bon de play jongi ngim sakhi ngim yo i ka Jingmihpat u Khrist rai ki don ki jinget bo Jisu menchwa wala wan halor jong di yap halor jong ka Pyntikna bat ulam mipat da ka bayap job ya ka bor jong ka jingyap u Jisu men bau don na ka perthai ula pen pau shairu ya ka dor jong ka Jingmihpat lingba ki jing thau ki jongu lag long ki deng ki se ki plang ki bajrngam bat kum jo ki sintio ki skut ba haman la ka peram ki ne ki pho byang ki balong hi benda ka dak jong ka Jingmihpat ka jing thau thmai ka Jingmihpat ka jing thau thmai ya ka jingem jongi ki brio ka Jingmihpat kalong ka jingkermen ya ka jinget Kristan ka jingmap ai ka jong Jisu yo dakai halor jong ka Pyntikna kanam don dor do try but no plim jing Jisu Khrist Jingmihpat na ka bayap de haba kum ka digasngi mangi kum ka balang mangi ki pai jong Kristan ni rakhe ka Jingmihpat ka jong Khrist bar ka jingkermen jong ka balang ka bashania anta hakas adin ga bladap sa na pnayu Jisu hagas ngi ba bot kemot ka sngi jong ka jipun kre ya ka Jingmihpat ka jong Jisu ki parsi bar ki rangba lendo ki lai khuslai mensiam bali ki khuslai mensiam namar ba ki ken mau ya ka jing kren ka jong Jisu bon Mihpat hagas ngi ba lai ki nation perkat ki khuslai mensiam mar ki ngai bat ki yo i ya ka Jingshisha bo Jisu de khon jong blai bon sa Mihpat hagas ngi ba lai kui i ya ki jingjia ha ka por ba sa nar pna yu Jisu de halor kene ka penlong ki bakin kuslai mensiam
kat baki sadusi pat kim don jing kuslai shu ngila ban kli balai ki sadusi kim kuslai shu namar ki parsi ki ngai ya ki angel ki ngai ya ki jingmihpat kat baki sadusi kim ngai ya ki jingmihpat ki parsi bar ki sadusi lai thu aktin jomlei ki don ke jing ye per jing bot bon sen ke jing stu ka bom istu jing bot apdeng jongki rei tanga ka por bagi temu ban penyap yu Jisu ki don ke jing stu jing bot ladangi pule daga ketin ke jomlei nagi kam ki apostol kal nonga ka ba arpulai ke khot ba prangan pule ni bentana ke ketin ke jomlei namar ki sadusi ki ong ba don ke jingmihpat lemne ki angel lemne ke mensiam rei ki parsi ki apply ki baroar kani ke pau shai ba ki per ke jingbot regi dan tang ko tong bagi pedang namara ba kini ki parsi bat ki rangba undo ki ngai ye ke jingmihpat ki kuslai musim yo la shai ke jingmihpat kan Jingshisha kumta kila lek ban ye gendo yo pilat hakapor bla lek ban gendo pilat kila ong pilat pe tu nong syukur yo Jisu ki ong syukur ki tep o Jisu de ko jog blai de ki ong do nong syukur pe tu nong syukur bla ong bangan samihpat akas ngi kebalai nak takadaw ngi tieng yo ki senran ki wan bantu iga met ke chong kumta to pen skemai jing tap bat bu kinang am pilat number bo umdan ga men sim kiai ka taw la pendep ka kam ga jong wong to khilek pen skam de jing tap to bu to kinang ap chuki kine ki parsi bat kinang bal do kila pen skam de jing tap bat kila da bu ru yaw taw nong am namar kiti haga step ke babut kepada ke sengi jong ke jingmihpat ke jong Jisu Khrist kini kirang ba untuk kila perkhat bro ismiat kila kuslai ki modor katung la le bha ya kat ke jingtap la donong ap sipai bela ap mdan jing kuslai shu kindiat nya phai pat choi banta kini ki baju bot yu Jisu la do ke sanran kini ki bapang ke bistong beli amat ik jepun khia yu Jisu no Jisu ki rangli ki juki ki bau Jisu kudop yaki nang tak ni ki thei ki bala sha iben yak nang Shanlang ki babun ki bala yok jinggar kun Jisu ki redman siam hadien bau Jisu dap sa sa nar pna bala da bantep ki ong shanupat ngin phai mata ga jinggar men ga jongi bros kata ngi phai ga jinggar men jo Jisu pentengan ngi Jisu ya rap yangi remata manu ban yarap de habakum kata kapor kila redman siam ki smo do jinggar men rei klek ki kan mau bau Jisu ula kular bon samihpat hakas ngi gabalai badai hak step abakum ke step ka Mary nong Magdala bat koi pat ka Mary tang step ngap kili ban wat yu Jisu shil ngi tap ringkat ka jing teng ringkat ka jing red mesim kili ban wat sha ka jing tap jong Jisu hatu ka Jingshisha na em ka tu bau Jisu ula kular ban mihpat bada bagdang lei shalom jing tap lai thu ingi nag tien ga jong oblei u jumai u jor lakhi bapdeng ga jing teng wan su jumai bakhi kini gi bre kul nang kuslai shu habakum ga takapor jing ting shain ga wan bad u angel jong trai lo mi pawa ki bad hak takapor gi nang tieng shu bad u angel jong trai lo to worship ting to khelej no kloi ti thuru agisanran gi jong u bau lamihpat nagi bayam kani gede gebentan naga ketien ke jong oblei ke banga kwa banya slok habakum gani kapor tu khelej no kloi tu ye thuru hakisanran ju bau lami no nagi bayam ki khon gi jong oblei kani ke Easter Sunday ke pengen mau yangi naga de gebentan naga ketien ke jong oblei bau Jisu Ukran bau angel jong utrai Ukran hagini gre guntai kini kira guntai hapadeng ga jing duk jingkerman hapadeng ga jing kuslai hapadeng ga jing kotlat yo sngoy ni ga sor ka wan biang ga jingkerman ha ga jing im ga jongki ki sanran nak ta ka por kem patip bau Jisu lamihpat ki babun ki bam shim lek khmi ha ta ga jing tep kim patip bau Jisu lamihpat tang khndat ngot le se tak step badang tep bau Jisu lamihpat ki babun ki la ban don le lag jongki ga sam ga jongki ki babun ki la ban don ki jeka ga ki don ki sanran ki dang lumnan ki jeka ki dang kuslai kum nun le ha ga ta por habu angel jong trai ong ni ken thei Jisu wan ban ong ha ga ta por tu khilej ban ye thu agi para gi jonga mangala mihpat padu Jisu la dej ban mi ha ki sanran Lord kene ke Jingmihpat ke jong Jisu na kwa ban pen chong nong rem ya ki lightly ki point ya ki mat ke bakongsan ke ka khubor
bau Jisu kwa ban kren halor ni Jingmihpat ka ei ka khubod jong ka Jingmihpat jung Khrist ka don ban ai ni kum ki bang ngai hau ka benta ka ban kong ka bang kwa ban slok kalong ka Jingmihpat Khrist ka ai ka jingkermen ya ka balang boro sikata ki senran ki jong Jisu Petrus len no yo Jisu hasyoban sanar na yo Khrist kini ki kan thai kren mesim ki babon ki kren mesim kimpat yo e ka jing slor deitat hadin bau Jisu lam mipat usnran hadin bau jisnran kle syam yu Jisu hadin ka Jingmihpat kini ki kan thai hadin kle syam yu Jisu hadin ka Jingmihpat ka jing slor ning kong kawan lagi berosik ta kidang ting sen mat e jing syak penyap bang ibot Jisu yo don na pleng joki ki badang ong sanar pna yu Jisu don na pleng joki ki badang mut dan phai dien no deitat onda bau kila syam yu Jisu balam mipat ka jing slor kawan lagi kidon tang kindat ngot e ki basaki yo Jisu ha ka Jingmihpat rein mar ka jing ngos kam joki bagle syam yu Khrist kini ki basaki ning kong yo wala dagi deban mat ya jing syak bom wala dagi mat ya jing syak penchitom wala dagi deban mat ya jing syak set bendi wat dagi deban mat ya jing yam gin ya lap sirhen yo Jisu balang mipat badai dagi jing scam jong gine ka balang Kristan ka yeng haduk gini gesni ki jong ing pamenta ki brio ki bala sung thu ki bala yo ya Jingmihpat Khrist ki ya lap sirhen yo Jisu Khrist bat ka phang pedeng jong ka balang galong ya lap yo Jisu ba sya sanar pna ban map igi pop ki jongi ban ya lap yo Khrist balam mipat ban long ke jingkermen ya ka balang ngigum ka balang i khmi nanti bau Jisu la kren ha shoban kiu sya beneng bon sawan biang ka jwan ba arsen ke jongu ka balang ngaduk dik sim ta ka yeng scam ban ya lap yo Khrist balam mipat bat ban ap khmi nanti ya ka jingwan arsen ke jongu trai ka jingyap ka Jingmihpat Khrist kalong ka jingkermen ya ka balang ka benta ka baar ka Jingmihpat Khrist kalong ka jingkermen ha pedeng ki jing e jong ka jing em kini ki brio ki la du jingkermen na vipor la dap sa na pra bla tep Jisu Khrist nor gi ma jing e manu banyarap iki re dien bau Jisu Jingmihpat ka jingkermen ka wan biang aki ladangi puli na ka testament ka rim naga kitab ke jong Job kalong bakhat khandai ka khot ka ba arpsan Job hang to ukren hapdeng ke jing pang ka ba jor ka ba ban hapdeng ke jing hitom ke jing e ka ba umat hapdeng ke jing guslai ka man sim hapdeng ke jing pang ka ba ban jor yu wong atip bagni ka snap junga ka sikan hap sing ka met ke junga ka laban mat ke jing pang re ka don ke jing e ka skam bo try em but sin ke singan yo I ya ka dor ke jong try daki khmat ki jongai om de khmat jong no re jong ki khon ki jong oblay kini ki Kristan ki bla ret sim hadien bagle yu Jisu Khrist hadien ki tip ki Jingmihpat Khrist ki don jingkermen mangiru ka jing ya ti ka ling perthai imat chi bon ki jing e imat chi bon ki jing guslai imat ki jing pang ki jing stom bon apteng bi pila man ret sim ha ka jing ya dan ti jong ka jing em re tu kan mau bagle ki Jingmihpat Khrist kalong ka jingkermen nam da jonga ba jong pi gilaban mat ik jing e agni ka perthai gilaban mat ik jing pang ki jing stom don na pleng jong pi de se pi don na pleng jing tia pang pi ko slai man sim don na pleng jong pi don na pleng ka jing e ki ba ngimla ban tep jing e ki ba ngimla ki jing e ki ba pen ko slai gum sim re tang ka wei tu kan mau bo Khrist Jingmihpat ban ai ka jingkermen ya pi ban yanga ha ka jing ya ti jong ka jing em la ding ret man sim min pai Jisu Khrist ta bangi pek khmat jungi Jisu Khrist balam keding pna Khrist bat ka Jingmihpat Khrist ka Jingmihpat Khrist kalong ka jingkermen ya ka jing ya ti jong ka jing em Kristan ka jong ka benta ka balai bat ka bakhat du kalong ka Jingmihpat Khrist ka Pyntikna ba ka hok kan job ya ka Bymhok ladangi play tertari ti benta na ka tien ka jong play ka itu pang ka jing dei ki nong up Jisu Khrist lam mipat na jing tap kini ki nong up ki bakini ki parsi di kerang ba lendo ki la da Pyntikna bagen up ki la pente ki la pen scam mi glum tap ki yo I dar jong ki khmat dei maki ngai scam ki ba sakhi ning kong ya ka Jingmihpat ka jong Jisu Khrist bat apa gilo I ek bala jia ki le wan mare se snong bat ki le banyak tu hagi rang ba lendo bat hagi parsi
ya ke ai ke balacia kini kirang ba lendo bagi parsi na marga ki kwa ban bori ya kata kila ai da kapis tegis bai chi bon hagini sipai bat ki ong iki tu penbena bagi senran ke lawan tu ke jinglong jong ki parsi jong ki rang ba lendo hadu ni gisni jong ki bom taru orang ecia ki perkhat batang da kapisa la ban besnap jar ya ke Jingshisha kini ki rang ba lendo musim batai benia akting jomlei lai thu ba kilas snap jar le shimi ke pisa kila ong gini gerang ba ando bagi parsi ong gini kisipai shim gini kisbai shim cibuan to snap jar ong bagi senran lawan tu reng ini thu ipi baga Jingmihpat Khrist kan pen paus na lo ipi baga Bymhok bat ka Jingshisha kan job ya ke Bymshisha kini ki buit baman ki buit thok ki buit syukur jong ki parsi jong ki rang ba ando kim shim terekam namar bau Jisu dalade ulai bani shem yigi senran ki brio ko por ki thu bau Khrist le job ya ke jingyap ba ke Jingmihpat Khrist ka ban pau shinda ba ka hok ba ke Jingshisha kan job ki khon ki jong oblei ngatep don na preng jong pi mat ya ke jinghe ha ke jingyai den ti jong ke jingem namar pi kren ya ke Jingshisha don na preng jong pi pila dei ban sha kren bei don na preng jong pi pila dei ban tu ik kam ba fitrei don na preng jong pi pila dei ban mat ke Jingshisha kren bei haba pi yeng ke Jingshisha ba persyang ban yeng ke Jingshisha Khrist uperkan mau ba ke Jingsyukor kala ban job sipor le ke Jingshisha kan job haduk ke bekut ke Jingmihpat Khrist ka Pyntikna ba tanggo hok ke Jingshisha bangila ban yo ya ke jingem ke bom jukut ke Jingma pu jong Khrist lo jong dikna ba ke Jingmihpat ke jungu Jisu ang I am the way, the truth and the life. Galong galenti ke jingem ba ke Jingshisha. Kau mat datang Khrist wala galti kai galti jong Khrist. Galenti jong Khrist de ke Jingshisha. Kai ke Jingshisha ka ban lam sya ke jingpedem. Ke ne ke Jingmihpat kan ai bor jing apa pi ban nginyak sai ha ke jingem ga man naksni. Bangila ban yeng ha ke hok ba ke Jingshisha Khrist wa dapat ke jingdu jikrmen Khrist kular ngi ban long ke jikrmen. Kabasa ingin tang ni excited haga jingyat tigo manas ni tak duk kejingan arsian ke jung try bad unong pelem jingi uji Khrist ublei gorku ublei nyarap bagni ka kubor istar kan pegen mau ni Khrist Jingmihpat man ai ke jingkermen ngi nam ta ka buram jang ublei